Shubor nakaslem jong unongsan hima. Habapan pau ka jing persya ka jing penpau ka sarkar India ba kadang don jing temu ban klong uranium UMLE kanong krem uba lambor malnyang ulaong baya kani kamat don kamman ya kren hapo ka coordination committee jong ka Meghalaya Democratic Alliance namar umla ban chusngap bat penlong jing ele kaya ka jait ben rio. Habaya keren ba uba lambor haka singi ba ar ka arta rek unailar arajar arpuar ulaong ba kum unong mi khamat uyeng ban persya jori ka jingtmu jong ka sarkar pedeng bakam pat i no ya ka jingtmu banti uranium ubada na Southwest Khasi Hills District lingba ka jubab kabala ai do menteri ka sarkar pedeng Ujitendra Singh ha parliament ha ka arpunyo terek unaitung arajar arpuar. Uba lambor ulaong ba ka jilla kam kwa abanyu iya ka e kabala ja ha ki wei pat ki jilla ha ka ba ki basyong ha ki tu ki jaka bati yo uranium ki haban e no ya ka jaka kumta ulaong ba ka dei ka jing persya ka bajur ka ba penlong ya ka UCIL bansang ya bat kumunong ya lam un persya jor ya ka ni ka jing temu ka sarkar pedeng bat unra ya ka ni ka mat hapo ka coordination committee jong ka sarkar MDA ban ya tai ulaban rap baka sarkar India kam dei ban yele kai bat ka jinglong kerpang jong ka jat ben rio jongi bol loong ru bakim kwa ban yanya ni akun hendai ka dei ban buram ya ka rai ka bakishim hakabidei bat ka jubab jong Union Minister for Dona Ujitendra Singh haka arpunyo tarik u Julai mantau senam Apo Parlimen lakren dak besyai baka sarkar India kampat abandan ya kataka jingperkhat ke jongka hakabaide ban explore nani banti ya uranium nani na po jala jungi kabudan hangde po Southwest Khasi Hills hangni nga syukwa ban yakren khandiat haibide bakani ka kam ngilayo i nadu basdang ka Hausnam khandai spa nyopo ka Atomic Minerals Division kilawan ban explore ban survey hangte hapo domasiat mautaba yakba kilaya na du snam khandai spa nyopo ter gumta but hapadeng jang gajing ya nanti gajungki kala jurba kani kajing yakhi daki seng bope laki long ki reushmet laki long seng bhalang kalong kinu ki ba i yakamariang kala jurba but house nem khandai spa khandai phulai kila abandon ya kani ka move jungki tenrei kawai ka bang skwa bankren hangni kalong ba Hausnam aja khanreo ka sarkar jila kajungi kila revoke biang yaitu ka standing order jong u arhaja khandai yagbau arja khandai ki omba sange nginumailat bakinya shkhmat yaga survey lane banti uranium tenrei hausnam arhajar khat reo ki revoke biang yaka standing order jong u arja khandai yaga ba ka government hetu por ka issue biang yaka permission shaka UCIL yaga ba kin explore hagbide bat kati uranium hangne hajala jungi Henry hapadeng jong ka jing long jingman jong ka jingpao shabar te ngiong ba ngim kwa ya kai ka ba ngilai i shekiwi pat ki jala ta khen ya ka jadu goda ka ba ayu ka bajia hang tu phimla ban so thu shu ta pipet hakiwi kiri ya ka ba ki hab ban abandon ya tu ka jaka tika radiation jung u kalong bakhlan parong itip ya kata te nakaliang kajonga ngashu kwa ban pensngo hadien jong ka jinghi ka bajur te ka usil ru ka haban abandan no lapan sange te ka AMD ru ki khlem exposure lapan sange ki khlem ya chu shkhmat te ka message ka ba kwa ban kren kalong ba
nga kumuwi na kinong yalam jong kanig jalab i jongi ba nga kan mau ya ki kantin ki ba ikren i mi spiliti ba kapisa kamla bantiet ya ka freedom ka jonga tingiru but nga skwa ban kan mau hadu kasngi ka ba khadu ba in khlat na nga pathai yang skambet kanong rim ka ba shai wat la da itip ba in yop sa shibon yong em katang kor kaman sim jong ibre wan ya ka spa ka jonga te dei ma kata habang ipet ngi sotonat ba kidon ki pressure group ki ba mi shakmat na banta ban ya pressure jor kani tingaru gaju kasur ba ngayeng ngapan sngo ni kapor ba ngaday way na padang ginong mikmat uba pressure jor ya jingrai jong ka sarkar India ba kimpat abandan ya kataga jingtmu jongki te ka message ka bang skwa banong hangni kalong ngin sara ya gani hapo ka coordination committee jong ka MDA ngin haban ya ta ya gani ba kani kalong serious namar mla ban chupanlong khon jela kai ya ka jaj ban jongi kabret tengi tip shai ayu ganja kai ka ban khta ya ka kot ka khia kai ka ban dulut ki jingthong jingtep kamut ban lei ei hakitu ki than mlong shu te ka reddition ka bakhlan bor hatu kata te dei nama kata ka sarkar India hi kamdei banyala kai bat ka jinglong kerpang ka jit banri ko jungi kamla banyala kai hanrei respect ya ka ei ka ba ngidan hapo kane ka democracy country ka bangila ban ris ka voice jungi banong ba ngingim kwa bat ngingim highlight dalali rem ban kata ya ka jingti ya u uranium ter abanya niang ngim ko abanya khon ngim ko abanya tanra iwi nrai respect ya ka ei ka decision ka bangi ngisngo respect ka sarkar India ya ka ei karai ka bangisim kanang ba kanumdan kanuguno ka conflict hadin habut hapateng ka jede jungi kom ginay lam bat ko government of India te de ini benta ibang ako aban pensngo bat ngi pressure bat ngi nyai pressure ya gani ka juntmu jong ka sarkar India ikan awak sedang arca kendai ladon gani ka report mak ka ba la ai dong wing ki start meriang to Dr. Bramdi lendo ubala agar kon ka report cuba hadir ka government ka sim constitute di kawai committee ban lik thawi ta ching lik jo kita ki kitangki ki ba thap it ki rene mo tapi ka ba hidup man ong marah ta ko ni so mi mat ka sarkar kampat pelak ya kata kai pat report juga na ta kecil buat benia ngilalam kitangki bakhlan kitangki ba dekhanya ga jingrban ka ba ai shakhay tener prakhat kadang leak na kitangki ba asna ki bakarpang te report jong ba Bramley lando ka kansyai kumuwi na ki expert uba iya ya kamariang ba la kansyai tu kamot ka jingma ka up ya ka jit panriyo jungi